Ka kynhun pulit Special Operation Team, SOT, East Khasi Hills District, ha ka 9 tarik u Rymphang ki la tong ha Tynsong san ngut ki satar thok briew ha ka jingïalam jong u Pynshailang Puwein, uba na ka shnong Rangmaw, Shahlang, West Khasi Hills, ïa uba ki pulit na Lumdiengjri Police Station ki la thwet la katto katne por halor ki kam shukor briew jong u. Ha kane ka sngi, na kine ki san ngut ki SOT ki la ïoh kem kawei ka kali Celerio bad kawei ka Swift, kawei ka pistol .22 bad saw tylli ki kuli, hynriew tylli ki mobile phone bad bun tylli ki kot ki sla thok. Nalor u Pynshailang Puwein, kiwei pat kiba la shah kem ki long u Aidon Singh Nongsiej, 40 snem ka rta, uba na New Nongstoiñ, u Orly Khardewsaw, 33 snem ka rta, na Nongkhlaw Nongstoiñ, u Wanrilang Nongkynrih, 33 snem ka rta, uba na Mawlai Mawtawar Shillong, bad u Mosing Star Nongbri, 28 snem ka rta, uba na ka shnong Masar, Eastern West Khasi Hills District. La register case ïa kine ha Mawsynram Police Station. Ki jingthohkit ki dang ïaid shaphrang halor kane ka kam beaiñ.